15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Haka janmit arpukhanai tarik jumang arjar punriu uba Tirot sing suchiang Secretary ka United Democratic Party UDP Shillong City District ulapha ka Kyrwoh Khubor ban karpat nakilat Pathai Khubor ba kinwengno ya ka ei kabalatho haka Shithi ka ba haka arpupra tarik jumang arjar punriu haka Shithi ulapentip ba ka ei kabala Lait Paidbah nilik sekilat Pathai Khubor haka arpupra tarik jumang arjar punriu kadai ka kam kabala dep banyakren balala ban penbejno kat kum ka Kyrwoh uba Tirot sing ula ongru ba ka long ka basniu bak bat pentep ba u Khlem ya sam ya ka te ka Shithi sakilat Pathai Khubor nolor ka ni ula karpat ba ka te ka Shithi dei bon weng lani klet no bat om dei ban sim ya ka kum ka Khubor ka Shithi ha ka apnutrik jumang arajar punriu ka pentip show president ka UDP halor kirai bala sim na ka jelang ha ka apsantrik jumang arajar punriu ha ka ba la penpau ka jingsokia ya ka jingslem jubab ikimat yakren ki bala pha na du banai klalangkot arajar punriu na lor kiwe pat kimat Habatin Paidbah ki kishap ka sharp plus F Ka plus F? haka bam bangibam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya